Iro itrai. Hallelujah. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ki kon samla. Kan tebat chen ruang. Kanai kapor. Ngawan syapi. Ngai kendu ifi. Lengba kanai ke YouTube channel. Ublay ulong babha. Ublay long badap dega jing eh. Ublay sngau sun ayafi. Ublay isna ayafi. Kanai kapor. Umen sim khoj ublay. Ubu aga donot janga. Kimat jing duai. Kabangan yok ban duai. Na kabanta ka jongpi. Nga kentu yifi. Bat nga ya weri pi. Baro uway puway jong kanai kapor ka bekenta. Lalapi pediang kanai ka jing duai. Lalapi singaudan kam kanai ka jing duai. Pelait kapor bakordor jongpi. Hakan ugun ka jaka ka fidon. Shimban talang bat nga kanai kapor. Kabangan yok ban kershani pi. Ngine bu ka jing duai. Na kabanta ka jongpi. Kimat jing duai. Kabaning kong. Kabau munsim utrai uang. Umunsim belai. Ukentu penki apo jenga. Kabangan don ban ong ipi. Hakan kapor ke bekenta. Ki don na pedeng jongpi. Pis ngau le rain. Ban pla. Ban yatu. Ki pop bari jongpi. Nga ong ipi. Nga kentu ipi. Bat nga yawer ipi. What set. What buri. Ya kapop. Kapop pitip nem. Kan long kum ka belun. Hakawai ke sngi. Kan pthei. Nga ong ipi. Ya kapop hi. What buri. Plagi pop jong pi hau try. Shime ka rai. Jong jingkal la komot. Hagane ka por ngan kershani pi. Ngan bu ha jing duai. Na ka benta ka jong pi. Kabaar ngan duai ni ka por ka bekenta na ka benta ka jong pi. Ki don na pedeng jong pi. Baka skor jong pi. Hagane ka liang ka diang. Pim yok sngiau. Bat kalong ka kelut. Hagane ka por. Pediang ni ka jing duai. Ba pin yok mat ki kamba joblai. Pin yok pediang ki kam jing isnai jong try. Pin yok i ka khti ba bhasbun ka joblai. Unda kta ki skor jong pi. Ki thit skor ka jong pi utroin pen bek. Ki thit skor jong pi utroin pen bha. Utrai un weng no ke jing kelut. Jong ni ka skor na ka diang ka jong pi. Pin yok kia. Hagane ka por. Ngan duai na ka benta ka jong pi. Kabalai. Ngin duai na menta jong pi. Ki don na pedeng jong pi. Pas ngau shitom hau rendang jong pi. Pis ngau shitom hau rendang jong pi. Kene ka por ke bekenta nga ong ipi. Udon u jisu. Udon u belai. Udon u try. Ubalak ban penkia. Ubalak ban penkia. Ika jing pang rendang jong pi. Hagane ka por ngine duai. Ujisun kuta rendang jong pi. Ujisun penkia ipi. Pinyok mat. Pinyok pediang sisya. Ki kambak ke jok belai. Kai bamla hau belai. Dan em ke bamla hau try. Om dan ke bamla hau try Jesus Christ. Barok kilong ke bala hau belai. Kebasau. Ki dan na pedeng jong pi. Pis ngau telot. Pis ngau thai ke de khot met jong pi. Bat pis ngau telot. Pis ngau thai ke de khot met jong pi. Pis ngau swai. Pim ngau la yeng. Pim ngau la yai ke de khot met jong pi. Pis ngau shitom ki kejat ki jong pi. Pis ngau shitom ki khok siu ki jong pi. Pis ngau shitom hau sengkai jong pi. Pis ngau shitom ki terpeng jong pi. Pis ngau shitom ke de khot met jong pi. Pim ngau la yai. Hakane ka por nga ong ipi. Hakanu kanu ka jaka ka bapidon. Pediang ni ka jing duai. Ya ka bangidon nang ne ban kersyani pi ka jing duai. Utrain le isnay ipi. Utrain le ipi go bahatam. Haga jing em jong pi. Hakane ka por ka bekenta. Haswa ka bangan duai. Na ka benta ka jong pi. Nga pediang singo bahai pi ki long pa. Nga pediang singo bahai pi ki long kami. Nga pediang singo bahai pi ki kon som la kan tebat shenrang ki hap ki beret.
Uway paway baro daga jinget ke joblay. Daga jinget ke jong jiso. Daga jinget ke joblay ka banga pediang it, ka banga pediang singaw bahay pi. Hagan ka por ka bekenta. Nga ay kublay ru ye fi uway paway baro. Kiba terang haka jingduay. Kiba sliang ye ka jingduay. Kiba singaw dan kam ka jingduay. Ublain pendap ipi ka ne ka por. Ublain don ringkat lem ne ka jaka syang ka jong pi. Utrai unlek gi kamba ai ka jing em ka jong pi. Utrai pen i gi kam ki ba kraw ka jing em jong pi ka ne ka por ka be kenta la da pi ngai. Ye kine baro nga ai ku blai i ye fi. Ha ka kerteng ka ba tiang tam. Ka ba em ka badan bor ka jong trai jing belong Jesus Christ. Nga ai ku blai i ye fi. Ha ka ne ka por ka be kenta. Ha shua bangan duai kini ki mat jing duai ka bangal lebu ha pedeng jong pi ha ka ne ka por ka be kenta. Nga yo weri pi. Pelait kapor berkodor kandiat ika bangidon ikentin ban ai jing slok ke jing kentu ipi hakan kapor hangta bat ngan pendam ke jing duai ngan bu jing duai naga beta ke jong pi ko kilong kpa bat ko kilong kami bat ko ki kon samla kene kapor ngadon ban ong yefi ni barok ngila lepop bat ngila du len oi ka buram ga job lai Kaktin job lagi keren yang IP pila ban lap ikata. Kastiu pol apostol cikinong rom. Lail nong nakot ke ba ar pol lai. Shisha kene ka pop ke ba her pateng. Wala syariam hau syaitan. Nadu ki mateman ki jom. Bat ka buram job lagi ken riak no. Unu ba lepop. Unu ba kuak ban laptop. Unu ba laptop. Ngaong ifi. Kena ke por ke bekenta. Baro sisa ngi laptop. Baro ngi long ki bapop. Om danu bahak. Om danu babah. Om danu bahak. Om danu babah. Baro ngi la laptop. Bat ngi la duk lenu ai ka buram jong lai. Pek je la dia ha kena ke por ke bekenta. Yit ila dia kena ke por ke bekenta. Lada piyo i la dia kolong kepa kolong kami ko ki konsam la. Pikum le ke pop auria. Pikum bakla. Ki pop klim. Pikum le pop pok syukor. Pikum le pop ngaong ye pi. WhatsApp ka jing em jong pi. Ublem singaw bahai kan eh. Wat buri ika pop. Wat buri tengkai ika pop. Habangi singaw tu ngila kum la lepop. Habangi singaw tu ka bangi la lepop. Pla. Bat kalah ka bamot. Wat sa ka pop. Lebih sa ka pop ab jingma bahaya fi. Ab ka jing men sauro ye fi. Pitiap dam. Ezekiel kum no kuran. Pulih Ezekiel pinlau. Ezekiel kat peralan ng dekat ke ba? Sao. Pide ki jing thau ki jom belai. Pide ki jing pelang ki jom belai. Kene ke men sim ba piring ba pitan le air. La persat ikadau belai. Barok ki ki jom belai. Handray ke men sim ke ba laptop. Katahi kan yap. La de piyok tiak lengai. Haki jing kan oi kan ke pop. Ông khtian jok try ab jing mai fi ba sngau shir khai pin yap hadu jok ding ko kelong kpa ko kelong kami ko ki khon samla kan thai ba chen rak la da pi i la di pila kum le pop kala ba mut na pan map no ki pop jong fi kala ka ba mut no pan map no kloi kloi pan map oblai Uji sudah biap nama tajung pi halor ding pena. Nama tajung pi kinong pop. Nama tajung ngi kinong pop. Ngihap kalah ke bamut. Plano ki pop bari jong fi. WhatsApp ki pop bari jong fi. Wat buri ini ka pop bari jong fi. Bunsin ke ka pop ke barit ki beriu ki le rain ban pla ki beriu ki le rain ban ya thu. Ki beriu ki le rain ban pla ban ya thu. Ka pop barit. Di kam krau ke ka pop barit.
Katu ke pop bahaya ki beri kedang pelang dan kelabamut kedang pai syok trai dan pan map kedang yesuk kedang ke pop berit beri kebalik ranyo beri ban pelang ban yetu. Naong pi ni ke pop pitip ne. Kesedang na ibarit. Bat ka atkum ke belun. Ka hek. On dak lap thai. Men sau ba. Tengah ong pi ke ni ke wai. Ngan duai ni ke bentai jom pi. Pelagi pop beri jom pi hau trai. Ban map au belai. Yesuk bad au belai. Kala ke bamon. Pai syok trai. Wat let pop syok. Wat im syok ka pop. Wat yat syok ka pop. Im bad au belai. Hau pi im bad au belai. Pi hap im hok. Hau pi im bad au belai. Pi hap sumar khoj ila dia, beri khoj ila dia, hap yat kelanti ke jaga jing khoj. Hau pi im bad au belai, pi hap yat kelanti ke babah. Hau pi im bad au belai. Pi hap kerana ke jing syah, hap yat ke jing syah. Hau pi im bad au belai. U belai ulong babah. U belai long ba khoj, u belai long ba hok. Pi hap im hok, hap yat hok. Pi hap im ba. Pi hap yat ba. U belai long ba khoj. Hau pi im bad u belai ba khoj. Pi hap sumar khoj, hap ri khoj yala de. U belai ulong u ba shisha. Hau pi im bad u belai. Pin kerana ke jing shisha. Pin yat ke jing shisha. Ko ken man ki para. Ki be ki jeng hau try Jesus Christ. Yang yelek persya ka pop. Hebrew khat ar khat ke besang. Pimpat yelek persya. Ngihap yelek persya. Bat ka pop ngin sei ki bor. Ngin sei ki bor jongi. Ban yang yelek persya ya ka pop. Hadu ban demi snam. Ngin de yakun ban yelek tma. Bat ka pop. Na ong ipi. Pin long ki khon jo blai. Ki bala khano blai. Wat le pop show. Ki breu bala priang yu jisu. Ki breu bala priang yu mun sim koi. Ki breu bala shateng yo blai. Ki breu ki bagi egg ke bagi yo blai. Ki breu ba kongo yo blai. Ki breu ki bala color. Ki breu bala karsin. Kim ju le shu ka pop. Ki shateng man le pop. Pitip ne. Ki bala khano blai kim ju le ka pop. Boleh kita pin lap. Citi benikong jung Yonis. Lai lenong. Dekat ke berkendai. But way po way baro belakano belai. Jule ekapop. Way po way utau beriu belakano belai. Ulalong ukun jo belai. Kikun ke jo belai. Kim jule ekapop. Keketian ke jauh trai. Bekalong ke sembai. Kalong dok long senam. Hagajing em joki. Nama lak khai ke nau belai. Kim lak syuban lepap. Naong piko ki kon jo belai. Ken man ki para ki jonga. Wan lepop syo. Imbat o belai. Yat bat o belai. Syakri yu jisu. Ngan duai pihak ke kapor. Ke makenta. Ngan pendam ke jing duai. Na ke benta. Ke jong pi. Ki don na pedang jong pi. Pi don ke jing shitom. Bat ke don na pedang jong pi. Kata ka jing shitom. Jong ada ke skor. Ke dia ke jong pi. Pi myok sengyau. Ha ke ne ke por. Pet nga ong pi. Shisha la ke don ke jinget ke jong pi. Shisha la de pinget. Ha ka tu ke jakang ke pi don. Ujisu don de. Hatu ujisu don si tu ke jakang ke pi don. Ujisu don. Dah tu ujisu bagi syakri. Unau belai bagi syakri. Unau belai bagi mani. Umlang semen pengkia ifi. Don nem ke bam lahau belai. Ngaong ipi em. Om don ke bam lahau belai. Baro kalong ke bam lahau belai. Ujisu laban pengkia ifi. Dia por ke berkentra. Shisha la de pingai. Ujisu laban pengkia ifi. La de pingai. Ujisu la. Ban pengkia ifi. Om don ke bam lahau ujisu. Diam. Dan mereka por dengan orang pisua dengan dua mentah jong fi. On dengan la dua fi. Pilak ban buka keti jong pi ke skor ke jong pi. Dan ia ban dua fi. Bau jisun peliwang ke jing kelut. Ke jing bam yok sengyau. Bam yok sengyau ke skor jong pi. Ujisun peliwang. Pin yok sengyau no da ke kerteng. Ka jong ujisu
ubelai janga uban nanasran. Amen. Pinyo sngyaw no hake kerteng ke jong Jisu. Hake kerteng Jisu. Pinyo sngyaw. Kin leno ke jingkelot. Kin leno ke jingkelot. Kin mino ke mesim kelot. Pinyo sngyaw Jisu penkia evi. Ko menenga ang. Don na preng fi. Ke badan ke jing sngyaw shitom ha rendang. Hake de kapor. Ki don na preng firu ki tharai sniu yo de kansar. Yo de mano. Ngong pi ne kapor ke bekenta. Ha u Jisu hi. Ke jing pang jing shitom. Kim dan bor. Hake snamu Jisu. Kano ka jing pang ka syapteng. Kano ka jing pang ka hariap. Kano ka jing som ka padiap. Hake snamu Jisu. Ka dan ka power ban sai ban pinkoi. Ke jing pang rendang ka jong fi kin ja kin khoi na chisendan. Hake snamu Jisu. Deka jing am snamu Jisu. Ka Bible ka. Deka jing am snamu Jisu. An pen kia efi. Pin yok mat. Pin yok pediang. Shisha ne kapor. Lada pidan ke jingai. Lada ngai shisha. Pin yok pediang pin yok mat. Ki kamba o Jisu. An ngala dua pi. Pilak ban bu ke keti jong kamon ke jong pi. Harundang jong pi. Nyan dua ta jong pi. Pet nyan ong pi. Habangi dua pi. Piruk pi ben ngai. Ngai au Jisu. Ngai bau Jisu don hang tu ke jaka ke ba pidon. Haka tu ke jaka ke ba pio sngiaw nga. Pi pediang ke jawa ke ni ke jing dua. Haka tu ke jaka u Jisu don bat pi. Haka tu ke jaka u Jisu long lembat pi. U Jisu yit ke donot jong fi. U boleh tunjuk ke donot ke jong fi. Tunjuk ke jingem ke jong fi. Pi ngai nya. Ong fi. Rau Jisu i ba ke jingai ke jong pi. Rau Jisu cham singo ba ke jingai jong pi. Haka tu ke jaka ke fi don. U Jisu pen kia fi. Shisha pen kia fi. Ko menenga ong fi. Ki don na preng pi. Pi singo tulot ke de khot mat jong pi. Pi singo thai ke de khot mat jong pi. Pi singo la yeng. Pi singo la yai. Pi singo shitom ki kejahat ki jong pi. Pi singo shitom ke sengkai ki jong pi. Pi singo shitom ke terpeng ke jong pi. Kene ke por nga ong fi. Hallelujah. Kene ke por nga don ban ong fi. Hallelujah. Ha ke kerte ng Jisu ngin duai. Ngin be na man sim tulot na fi. Ki thiet ki jong pi ki normal na. Kata kajing telot barok kan lek no ki thit barok kan normal. Kajing bam sngola yeng bam ki bam sngola yai. Ha kan ke kenta. Ha ke kerte ng Jisu banana sran. Pin klein no. Pin klein no. Ha ke kerteng ke jong Jisu blai jong banana sran. Pin klein no. Pin yai. Pin yai no. Dah ke bersingau klein kan konmat jong pi. Kajing pang sengkai. Kajing sing shitom ki kejat. Kajing sing shitom terpeng jong pi. Kin lai tau. Lang ba kerteng Jisu. Ngai yang dikapor. Ngan duai. Naga berdaga jong pi. Dengan ong pi. Hakan aku nak jaga ke fidon. Hang no fidon. Pediang nak kajing duai. Ya duai lang bat ngah ke dikapor. Kabangan yok ban duai. Nak benta ke jong pi. Kini ki sau teli ki mat jing duai. Hang ke por. Kabangan duai. Na benta jong pi. Ngong pi ne ke por. Ya duai lang ban nga. Ya duai lang ban nga. La don na preng pi. Pi kwa ban e no e ke pop. Pi kwa ban plai ke pop jong pi. Pi kwa ban map e ke pop jong pi. U Jisu u i ke pi. U Jisu koloi ban maaf ifi. U Jisu unom kentai ifi. Pi pan maaf hakapor ke badai biang. Pi kala bemut hakapor ke badai biang. Unom kentai ifi. Pediang ni kajing duai jonga. But kini kajing duai jonga. Ong try Jisu. Ngawan nak khamat jome. Ngalalek pop try.
pop ibarit ke bangalale truai. Ngalaban buri akhamat ki breu. Hamengan omla ban buri truai. Maap inga Jisu. Hani ka por nga pla ki pop ke bangalale. Maap Jisu inga. Shimi nga Jisu. Saat nga diga snam jome. Pengkoi nga diga snam ka jome. Nga nakalabamot na. Nga nomle pop show. Nga imbat me. Nga niyaj bat me. Nga syakriye me. Nga kok ngo ime Jisu. Yarap belai nga. Nga ngait me pediang nga. Nga ada kemen na duk mentah. Nga singaw kemen na duk mentah. Mela maap nga. Mela pediang nga. Ku belai syubun Jisu. Nga ngait. Pia duai lambat nga di kapon. Nga ong ipi. Pendam mila di. Duai. Ngan duai mentah jong pi. Tu ini duai. Try Jisu nga duai ablay be jonga. Naga mentah kini ko try. Hakan ko dugo jaka ka bakidan ablay jonga. Metip iki ko try me iki ablay jonga ko Jisu be. Kles ngau rem. Bat kilio i la de bisisha ki ko makilale e ka pop ko try. Belai jonga melong belai babha melong belai badap tega jing e. Melong belai badap tega jing isnai melong belai jumap e ki pop ki jongi ko try. Kani kanta nganget ko Jisu melatap e dega snam nga jome. Nganget ko try mela sai ki dega snam nga jome. Nganget ko try mela pen khoi ikilang ba dega snam nga jome. Nganget ko try Jisu belai jinga mela thau tumai ga jingam ga jinglong ga jongki ko try Jisu. Nganget ko try Jisu mela jonga ko pa bai la shime ki ko try mela kedop e ki ga jingam ga jongki ko try. Ya rap la mi ki ko pa naduk ni ka por ga kanta naduk ga jan mi ka kanta kum chu ka belai jingam e ka bagi roy ablai ko pa bagi nam le pop shu ko try ben imbat me ki bagi jaj ben me ki ban shakrime. Try kar shani ki try pen shaj bor ga jingam ga jongki isnai la mi ki shan la mi ki ko pa bai jonga. Try menam eno menam erang li ki ko Jisu be jonga. Men se be khoi na duai men yalam men hikai pen shaj bor ga jingam ga jongki. Try bakin mohak ko try Jisu bakin kriat ga jing shisha. Bakin kran hak ablai jonga ko Jisu bakin man ri khoi ben smar khoi ila ga jongga jingam. Isnai Jisu ki ngos nai Jisu ki. Le isnai ablai ki ko pa be. Yang ngit ngau na jing duai jongi. Ko blai shibon Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Ko menenga ong ifi. Dan apa yang pibedan ke jingpang, ke jingstam, hak skor, kadiang ke jongpi, pimyot sngau, bu ke keti jongpi, bu ke keti ke mon jongpi, hak ke skor kadiang ke jongpi, hang nong no fidan, lalu fidan ke jingpang, ke jingstam, hak skor kadiang ke jongpi, pimyot sngau, bat pimyot sngau, kata kabor jing jingyo sngau. Kamdon hakan ka skor ka diang ka jongfi. Bu khti ka mon jongfi. Hakan ru jaka fidon bu khti ka mon jongfi ngan duai nang ne. Bat pinyo mat jing pen khia. Pinyo mat ka jing pelait ka jong Jisu. Hakan ka kanta. Bu khti ka mon jongfi ngan duai nang ne. Haka kerteng ke bem bat ke badan bor ko truai jing Jisu banana surat ablai jenga. Ngawan ak khamat jami ablai be. Ngaduai men try Jisu men tak dega jingpang balik dega jing stom ko try. Kemudian ka skor ka diang ga jongki ka dega por ka beken try ko try. Kemudian ablai ka skor ka diang ko try. Kemudian ablai ka jing bor ka jing bam yo snyau ko try. Ka dega jingpang bat ka dega jing stom beran ka skor ka diang ga jongki. Bat ka jing bam yo snyau ko jongki. Haga ka teng ka jing Jisu ngaduai ka dega por ka beken ta. Nga beno ka jing kelot. Nga beno ke bol ka jing bam yo snyau. Haga ka teng Jisu kan mi leno Jisu try pinkia eki Jisu belai juga. Hagi kertengu Jisu na duai nang ne na bedo ka jingkelot na be ka jimbam yo snyau na shopno ka jimbam yo snyau na shopno ablai juga kini ka jingpang bat ka jingshitam. Hagi kertengu Jisu kin leno Jisu doan. Oh Jisu juga. Hallelujah. Ngai ko try Jisu be. Keliot sngau ka dikapor. Lapliwang ka skor jongki. Keliot sngau ko try. Kerteng Jisu. Ngai. U Jisu. Ulak ta efi. Keliot sngau. Pinyo i kamba jong try. Kamba krau jong try. Ula isna efi. Nyen duai namanta jong pi. Kibas ngau shitom. Hau rendang jong pi. Bu ka kti. Kamon jong pi. Hau rendang jong pi.
bu kum ni nang dengan duai nam ta jong pi doi ni duai try jisu ngawan akhmat jami ablai jonga ngaduai ko try jisu menta ke jing pang rendang ko try badan ka rendang ga jongki ko try ke jing stem nan rendang ga jongki ko try jisu ke por ke bekenta ko try hage kerteng ga jong jisu blai jonga banasot ngaduai kada bero ke jing pang rendang kada bero ke jing stem rendang ga jongki kada be ke jing pang kada be ke jing stem rendang ga jongki try pengkia ke try pengkia ablai jonga hage kerteng jisu ga shamno bat nga beno kini kajing pang rendang kin leno jisendan haleluya yang nge jisu be ubada kajing jingam snam jeme jisu lapan khia eke kin yok mat kin yok pediang kajing pen khia bat kajing pelai ke jome terteng jisu haleluya haleluya nge troy pen khia efi jisu de no pen khia bat pen khia efi hagare ka por pin yok mat pin yok pediang kajing pen kia kajong try nin duai menta kajong fi pisngau tolot pisngau thai ka khot met jong pi pisngau la yen bat pisngau la yai pisngau shitom ki kejat jong pi pisngau shitom ki sengkai jong pi pisngau shitom ka terpeng ka jong pi haga kerteng jisu nin duai nin be ikene bara utrai lagi kambak ke jm ke jompi haga ka por duai bat nga dong ni duai menta jompi haleluya haleluya rabashandi lama sokorobo koyanda rabashandi haleluya try jisu be jonga haga ka por ke bekantanga wada khamat jome ko pa nga duai kilong pa kilong kami ki kon samla ke besngau tulot ala ga jonga jingem ga try ki snau thai ke konmet ko try ki snau tulot ke konmet jonge ki snau thai ke konmet jonge kim snau la ya kim snau la yen haga ke kenta haga kertenga jong jisu nga duai nga beg ajing tulot nga beg ajing bamla yen bamla ya ke jonge haga kerteng jisu kan lek no jisu dan kajing pang sangkai baro haga kerteng jisu try kan lek no try pen beg no ke pit jonge pen bhana ke pit ke jonge ke kejat kemudian kajing sitom ada ke kenta haga kerteng jisu nga duai nga beg ajing pang kejat nga beg ajing sitom berani kejat jonge baro ko try kan lek no ablai jonga kajing pang berani terpeng ke jonge kan kenta ablai be men kata de ke belai ke jome try pengkhia jisu ke bagian yok mat bagian yok priang kajing pelait na me ko try jisu singau sunai ban le isnai ki ko try jisu belai jonga haleluya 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 hage kerteng ke baem bat ben ka bor sisa try ki kamba jemakin dia ki kamba krau jemakin dia ni yang hage kerteng mau jisu belai juga banana surat ki kamba krau kin dia ki kamba ba jemakin long belai jonga haleluya jisu be jonga oh ka beram nga Aisha me try ka jingo barang nga Aisha me belai ka belai shibon jisu be jonga pediang kini para kerteng jisu amen yaro try nyai na plengi pi barok pi duai lang bat nga pi shimenta lang ban duai bat nga utrai un lek ki kam babha ulong ku babha ki jing lek jong blai kilong babha sudah ko ken men ki para kilong ka ba kilong kami hawa pila kot jingot man pan ma pila ka jong ki pop uji su ba ma pi wat lek pop show badan ka jing pang kajing stam ki skor jong pi uji sula pengkia pi kemudian kajing pang rendang jong pi uji sula pengkia pi kemudian kajing pang kajing stam kajing sengau tulot kajing sengau thai kita khotmat kajing sengau bamla yang bamla yai dan kajing sengau stam ki jat jong pi ki sengkai terpeng ki jong pi uji su ula pengkia pi hawa uji su le ke babhatam pi naduk mentaken mau ban bud yu jisu ban yai kelen tiu jisu ban kok ngo yu jisu ban i yu jisu ban syakri yu jisu ublen ker khoi fi un ker khoi barok lang nam ta ka borom jingo ngin sekendo hawe pat ka por